Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Compassion is the crown that I wear, and every act of kindness is my legacy. Hailing from the Scotland of the East, the land where women lead in a proud matrilineal society, I am Ria Suting, proudly representing my vibrant state, Meghalaya. Ka Ria Suting, ka thei bhabriew na ka nongbah Shillong, Meghalaya. Ka la ïoh rung sha ka jingïakhun final ha ka rynsan ïakob Miss PNI India 2025, kaban sa long ha Goa, naduh ka 17 tarik haduh ka 21 tarik u Nailur 2021. Napdeng ki 30 ngut ki thei bhabriew na kylleng ka ri India kiba ïakhun ban ïoh phong ïa ka pansngiat, ka Ria kan hap ban ïakhun ha ka Dynamic Reality TV Style Pageant, kaban long kum ka jingtynjuh ym tang ïa ka jingbhabriew ha ka rynïeng rynïot, hynrei wat ïa ka bor met bad ka jingproh jong ka bor jabieng. Ka samla Ria ka la pyndep ïa ka jingleit skul na madan Hindi Pathshala Secondary School. Ka la pyndep ïa ka graduation na Saint Mary's College ha ka kyrdan 8 position ha ka Education Honours ha u snem 2018. Ka la long ruh kawei na ki dkhot jong ka Daniel Syiem Ethnic Fashion House bad ka la jop teng kum ka Grand Miss North East ha u snem 2021 bad jop ruh hynriew tylli ki khusnam ha ka rynsan ïakob. Kum ka dkhot barim jong ka NCC, ka samla Ria ka ju pynïaid ruh halor rynsan ïa ki jingïalang kiba heh jong ka Reserve Bank of India, ka Assam Rifles, DGAR Light Corps, ka Liberty General Life Insurance, ka NATCO bad ka 21st Theatre Film Festival. Phi lah ban ai jingkyrshan ïa ka samla Ria Suting da kaba phi follow ha ka Instagram da ka kyrteng @Ria_Lauren.